Usyongknor jangga Cleantech Foundation uba ban sudor nonglang oleh tu pakat kum ke RTI ke bakilayo ke sarkar jela kelamang laipo kendai klur nak benta ban penbha ban sna ya kelenti kesengking hasil ter kawa umkra nak liang gaseng kasyem bahaduk menta ka jingtrei kalalong tangkumba 10% AA. Kane ka jingtrei kelas dang hau benai leber jongs nem arhajar arpusaw. Ban la aipor ya kibatrei ban pendep hapo khatpra benai. Kabasa menta kalong stang ru benai. Henrei ka jingtrei kababun kadangsa. Na kaliang jonga seng ka crunch ka kentu ya katnat penroisor ba lada kane ka skim ban penkhoj penbhai pa umkra kam ipoi shano ka sarkar kalade ban pensange iswa ban wanra kino ki skim ha kabedei bat kawa umkra. Hadin ba nakaliang jong Cleantech Foundation ni la file ka RTI huwa cara usau hakbede bat katu ka project jong ka wa amkra river front development project kabade 39 crores na try pi bayo jong tip na malor jong tu nomor katu ka project katu ka por gila pen manapai baha nakaliang ka oban nakaliang ka surkar ka ai ka ba penlengo yangi kalong ba tau ni usnam ladap nila file katu ka RTI mo pi bat nila yo ro ke jubab henry ngimpat kwa ban keren pajba ngimpat kwa ban pentip pajba nomor ngi kwa ban bodien syai ka kam tenda ngila sedang ban bodien ya kata ka kam kalong ba kilabu ya kata time target ban pendep ya kata ka project hapo jonggo ba umkra ka river front development project kilabu ya kata time target khat ra benai bat kata kadina duu benai March last year but kilayo ru ia kani ka ia katai ka kontrak but kinong yo kontrak hak wede but katai ka project ide ini Mrs. MS Ganpati Associate but Ibikash Harlal ka joint venture ngimdon ie ban keren persya yang ru Henry kumbang yepi kane ka project river front development project ka belas dang nadu lasia menta kalayat kumba khatar benai kai ka ba penlengo bat kai ka ba bu ya udak jingkeli ubahe kalong ba khatar benai hadin bangi ngila persyang ban kemi ban pait benia katai ka project tang 10% ru kim padat kabamut kabasa menta kadai stang ru benai ka ba kadai katai project di haban pendap no loong ru ba ya hakatai ke project jingtrei ki ban kenthop nadu ki rukom penkhoj ya kawa umkha ki river cleaning ki green spaces ki pedestrian pathways ki sport facilities bat kum tatar ki babon ki connecting bridge ki dukan bat kum tatar tie kai ka ba ngi long concern ba pitip na mi kan ka we makawa umkha kat nang jabo kanang kala kajap kasna pisa jongno re jongno lada pipet ia kani ka RTI kumoong yepi jong usnam arjar pusau kani ka 39 crores khat rabanai like por kumoong yepi kapor mata klayat kharabanai 10% ru padap no improvement kamdon AA ru am kejingkala ia ketika wa lada pipet like no katu jingka fencing itu katu kedi oda juga NGT nadu kini kisnam arjar katndai arjar arpau da pipai bah hau arjar arpoi lada kiken mau kani ru ngila da file ka RTI mo hau arjar arpoi kala don ru kani ka badi jong kani ka project jong kawa umkra hi ka sanction kadai san poi crore bat ka RTI gi thu shai ba kumba arko kndai crore nadu utai usnam hi la da ban sanction
lada pikan mau ya kijing lut lani kijing pensep ya ka pisang te po ang kra hau arjar khat khandai lada pikan mau ka NGT ka la fain kuma san khulak ya ko ang kra san khulak ya kom shopi namar balai ka jing jabo ka besar khai bat ka sarkar kam lei hendri tang kawai ni haban sunguthu bat ni de ban tepro ha ka te ka por ka NGT ya ka shikrur ka apan phaino kala ai no ya ka biang ya ka state government ba simbiang ya ka pisah sedang ke projek ban pen khuat yang tu lada pikan mau ngilak keren ru hagi ni ki por lada nakapor sya por ngi keren ba khan riulak ka sarkar ka penlut ya ka wa khra hak tu ka por bagi don ya ka North East Food Fest hau arjar arko nangta ka ke HADC ngim de ban klat ke HADC ru ba hau arjar khatlai naka 13 Finance Commission kila penlut san khula ban pen khoi ko am khra nangta hau arjat khan riuang ka HADC kala penlut kumba 1.26 crore na menta ka te project ka RTI ka ba bot nang tu ka dei ka tuka san kuwe crore hau arhajar arpho we but kani kan hau arjar arpho sau ka bari live kundai crore ka ba kila kini kinung yo ya kani ka project kumong ki mene kidei kini ki banabar nga try le se ring ngam don i ban kran spang jung ita ntai koi ke jing kelirung i kwa ban bo kat bawan ki project hapo jong kawa khra kawa sherpi don se kita ki try muluk nang ni ki bai la ban tray ya ne kakap la shuan ra bai da ki bru ki banabar ki batang teng ya ka jing shisha teng wat ya ki sos ki ba contribute sya kawa khra ro kim tatte bah ngim don ye kumong ye phi bangin karan persya ya noi noru henry balai man la usnam wanra ki project ban sanction next spa cross ompoi shino next year wanra biang ki project ban sanction si spa cross ompoi shino bat ka yu yaj bai kumni ni teng isu kwa ban karan da ka pasai nomor ki jing tho jing tar bat ki jing shisharu kumong ye phi da ki RTI ni lawat ki babiang ni kwa ban bu ya kan ke jingkeli ban ni kwa ru ban pha ka kubor ko pasai sya ko ban department balada ya kan ke jingtre jong kan ke 39 crores river front development project jong ko khra menta kam ipoi shino sange swasis no wat penlong ya ko khra kum ke jakashna pisa jakashna tingka jong no ro ila jubab yengi po RTI balla pimpai thang ni kita ki river cleaning kita ki green space kita ki wat ka gym ru kadon ni tapi wat ka jingle kai gym ru kadon ni kita ki dukan ki connecting bridge ke kabala i ki amphitheaters ki kabala i serkai ba ni tangba katu ka bang keren ni pi mane kan long am ka project kumba kan ka blueprint mai jongki lasna ka tel da kamlong gum ni nganong ipi ngi kum ki ba balai ngintang ailat si ailat ban yashna blueprint man lu usnam haka kerteng ban yashna pisa ya ko khra tang jong no re jong no de lor jong ta kanong rem nginum ailat kali ke de blueprint jong ka RTI ko ba tila jawab na po orban na ko por bang ila file ya RTI sim keren tang ketian lada ngin saap sa andru bana lada kani ka project kam ipoi shano ro sange sna nayawan ra project yang mentashi por ngisngu thu ngim keno tang ya ka sarkar mo ka basna o ka ba ngim ong ba ka sarkar ka ba penjabo kata kata ki ban sai ngi ki paj ba anong so shnong te ngi ba penjabo ya kani ka wa pade balai ha kata ka jing ha kata ka kertang jong ka jing nang jabo jong ko am khra phiawan ra project ban sna pisa man la usna la daumla ngin yeshong ngin discuss ngin work out ka plan bat ka proposal ka ba yang ngin la ban shuong ba man usnam ngin wan ra ka project ha ka kertang jong ko am khra bat shuan ra ki bru ki banang no ki pentrai kum no ngin budden bahaya kan ka 39 crores nganong ya pi bat la da bakla nganong ba nginlum yo paj ba bat nginlum ya baro kini ki basngukya halor ka jinglong jingman jong ko am khra badale leiru nai ya kran project shwai mata shipor pinsange snan baro kani ka message ni pha ning kong h ko oban
are ngila persyang ban bodin bahaya kanika jingtre jong kawa amkra manta haulet ma piki media ro kinsaki ya kata wat nga kali ya gini ki bapentre nga kali ngong karno teli pio kita gisos ki ba contribute bun ba ka jabo ka wi sepo wa amkra yong arlai teli ngino foundation ngi persyang ban le ka research ngiyo kumba khat prakat kendai teli pi ladang imla iban target ya gini kesos kammentoi ba penya le penitana tang itu iwa tang si po arkometas tika de lor jong ta norim ba ni kwa ban pha kam se ku basai ba sange shwas sendan hadin ba ko jong ne khat pram nai ladam la ek project sange shwas sendan ni kwa ru ban ong ye KCDC ba ka jurisdiction jong pi hang te ru kadan hinuma ban that kti mar ki project ki ba kror gini kisnam ki ada pi implement nang te nga kan mau dok burum ngam kwa ban dajar ban danyau yan we noru hendrai tangi umau uban pli mo nongrim ru ti por la jan lo ti polak tangi umau ban thok karteng ajing le rang tingi na kaliang foundation kumangi ong bakawa krak dei kawe ka bangi ngin yakon haka shalong green and clean ka jongi commission kan dei kawe ka mat ka bangin yakon ting e banang ni bat ka jing maham kalong ba ya baro kamtam gitu ki bawan ban ya pentre kan ka project nang no la da pimte bahaya ka sedang ka kut ya katenrai bat kayak kita jinglong zaman nang ni nai wan tarai kulma manang ni sakmat nginum sya tadi